Kohimen kopara bayit hautrai Jesus Christ. Mendakasngi kabalang karake ya kasngi burom jenggi mater baningkong harom. Usiem niro ula peniap bun ki Kristan hadin baladon ka jimplu ding harom bad kila kino badai namar Kristan kala jia komda bad ula berat bun ki Kristan hakamat ki merat kalau bad kila bam ye ki Kristan kumjuru kila kale hakamet ka par jengki ia ka rong ba ai ia ka surok bad kila penyeng ye ki kum ka domusa kila tangding ye ki haki yau ka hat buon ki Kristan ki kelalang kum domusa nagabenda ki briu haka por badum ki tang ye ki kum ta kalong ka ba shirke bha ya ka jingsha leben ye ki Kristan kane kala jia kumba hinripo edi kabamot ki Kristan ningkong ki balayo pediang ya ka jingay kilalong ki Kristan bas kem ha ka jingay wat kim treban ken randin wat ha kamat ki jingsha leben wat ha ba ki tep kadon ka jingma ka ba ap ye ki lada ki ngait hau jisu henre kim shimlati ngiyos ngoro ha ka gospel mendakas ngi siapangge jingting jenggi apostol ki apostol kila don badu jisu henre kila ting haba wan ka eriong erngit haba wan ka ler ka bajur ba be persha ya ke ling ka ba makiki syong kila ting henre ujisu udon badki ujisu don ha ka ju ke ling henre ki apostol kila ting ujisu udang iotia ha ke ling khadba wan ka ler henre ki apostol kim shimla la ban pediang ya kata ka ler bad kila ngat ha ka jingting badu jisu la don shisha ka bor halor ka ler jisu don ka bor halor ka mariang jisu don ka bor halor malle ki jingjia ha ka ne ka partai henre bonsin ngim soto ha ka tayo baladep ngiyos ngo ya ka ko bor na Venezuela ba kaladon ka jumai ka bajur arsin kalaki ya ka jumai ha ka ju ka por ha padeng ki second bad bun ki bru ki layap daki hajar ngot ki bru ki layap bad kim lapshu daki hajar ngot ki bru hadin kata ka jingjia bun ki ing ki la jot bun ki bru ki la mensau na mar kata ka utau jumai kalami hangto but kaya ka ba dang mi menda ha ka social media kalong shua banjia ya kane don we uburiyo ula yatulupa syapang ujumai uban savanjia ha Venezuela badula kot ula were ki buriyo ban kala kabamot ula penkan mau ki buriyo pide ban pai shau jisu pide ban duai pide ban sange ban im ya ka jingim auria kala kabamot na ki pop kaba PM bad uble usausi halor ka Venezuela henre ki brio kim shim kia ya kata ka jing maham jong tau brio menta ha ka social media ngios ngo syapang kata ka jingya tulepa jongo ba ulong ubrio ba duai ba da ki brio kim patiao kindia turu haba wanjia kata ka jingjia minta ki pinmi kita ka video ki pinbriang kata ka video pet une ubriu la yatulupa henre ki briu kim snap iawu ko himmen ko para ujisu udon ka bor halor kie baro ujisu udon ka bor halor malla ki jingjia ha ka jingem jongi tendeng is ngo kolmar ha ka jingem jongi tendang is ngau tod ha ka jingem jangi tendang is ngau wet ha ka jingem jangi namar bon gi jingjia saudang jangi
Bad haka habajia kano kano ke jingjia. Ngi ting, ngi kuslai, ngi angnod. Da ka baklet ban kot kerpadi au Jisu ne ban pai shawu. Kum kini ki apostol. Habadon galer ka bajur ki apostol kila ting. Kim shimla ken mau bau Jisu udon hakeling. Bon sin kane kalong ke jinglong jongiru. Kum kin nong venisula haka jakaban kot kerpadi au Jisu. Kila klet ban kot kerpadi au Jisu. Wan haba kidon gi jimma ham hakama jongki. Bakan jia kum gini gi jingjia lada kim kala kabamot. Minda baru ki babai. Minda baru ki sausi. Halor kata ke jingjia. But kistang bandong ladangin jindala snapiawu. Ladangin jindala kala kabamot. Ladangin jindala kot kerpadiawu Jisu. Kanam jia kum kata ke jingjia ha Venezuela ki om. Ha ke ju kadur habawan galer ke apostol kadu kadwai kila kenmau Jisu kila kersiu ya Jisu but ki ong rap ko trai namar ngidon hapadenge jingma kanjin dala jiayu lada ki apostol kim shimla kot ya Jisu ladon hakali u Jisu udang tia hakali walada kawan kata galer lada ki apostol kim shimla shania ha u Jisu unjin dala penim yaki Henry minta kaneke jingjia ka penken mau iyangi wat ladangi yait kapedeng kano ke jinge lese pidon jimpang lese pidon jingduk lese pidang yai lemba ke jingjinjar lese pidon ke jingting lese pidon ke jing sosi lese pidon ke jingkuslai halor kie ke baro hato pilong ki briyu bapai shaw Jisu hato pilong ki briyu bakot kerpad yaw Jisu Leset don ki beriu kim pediang shu yepi. Leset bon jait ki ler ka be persha yangi. Bon jait ki ler ka be persha yeki inga sem jangi. Bon jait ki ler ka wan be persha hake jingi mensiam jangi. Bon sin ki beriu ki ngop haka pop. But hake jing jin jar. Namar kim ju kot kar pad yaw Jisu. But bon sin kis ngau jin jar kumne. Jisu ong hangi. Lada udon ha po jangi. Lada udon ha ke jingem jangi, lada udon ha ka balang, lada udon ha ke neka perte, udon ka bor hal or man le ki jingjia ha ka ma jangi. Lese ngis ngo tolot ka way ka benda, lese ngis usi namar balengi im kumne, lese ngidang iay bateng ben im kumne ha ka jingjin jar, namar ngim ju don ka mensiyam, ben kot karpad yaw Jisu, ben tungs im yaw Jisu, ban ay ka bor haw Jisu ban kot karpad yaw Jisu ban sanshari ke jingem jangi lese don bon ke brio kis ngau shitom namar ke jimlin basniyo jangi don bon ke brio ke sausi bale ngale komne bale nga im komne ke jingali kalong khato pi kot karpad ne yam yaw Jisu hapedeng ne ke jingjia ha ke jingem jampi ne pi persyang ban le marwe shimet ban lai loy na ke ne ke jinge don bon ke brio ki shania halaka bor la jong klamda aiti haw Jisu ya ka jingem jongi ba undo peniad ya ka jingem jongi ka parte mindaro kadang ya kenriang hapadeng babon jait ki jinge kadbang idang perkat kan sangeno ya katuma kamju sangeshu kawe hadin kawe patkasngi kami biang ya ka jingya kulmar don bon ki dakishin kabang yo I saudong jongi kaba kampin hun yangi penban kapen kendit yangi kapen ting yangi kapen kusla yangi te kaya kabang ide ben le ha ka jingem jangi hakamat kum ke ne ke jingjia ngide ben pen kala ni ka jing tuwai jangi ngide ben pen kala ni ka jinge jangi ngide ben pen kala ni ka jing shanya jangi haw Jisu kito ki bam ju duwai kide ben stang ben duwai Kito ki bam pin be dia ke jingem jangi kide ben pin be dia ke jingem jangi kito ki bam ju pla pop kide ben stang ben pla e ki pop kide ben pediang sakrament kito ki bam ju le jingya seng kide ben stang ben le jingya seng kito ki bam puli ye kak tin obale kide ben puli bat puzon ye kak tin obale bandup sautu kae ka ba utrai u pasiao hangi hapadengi jinge ba bon jangi Henry ladang is set ya ki skor jangi ladang is set ka ya ki kama jangi
na kaban yo I ne na kaban yusngo kaya ka ba ublay ule hapadeng jongi kaya ka ba ublay ukren hapadeng jongi ngin sakot haka jingdom ngi kalalang kibri ki babid wat haba u Jesu utarwa hangi ya kalat kalindi ban pai shawu ko himen ko para ngi im haka juk kaba menda kaba kirki ngi im haka ne ka juk kaba menda ba pau dakibon gi dakishin kaba de ben kersiutia yengi naka jingim ba patar jongi kane kalong ka juk kaba kirki naga benda jongi Henry ladang ngim kain kordoria kaba u Jesu pasiaw ngin babe kum gi nong Venezuela ki wa babe ladang ngin jindala imba lese kanum jia kum kane ke jingjia hapadeng jongi ki ong ko himen ko para habadon galat kalendi ngidi ben shim kabu ban jan badu Jesu yo nginum yo lachu ban paishabu tongin kot kerpad ya Jesu tongin kersiu ya Jesu ba undup stang ban sanshar ya ka jingem jangi ya ki inga sem jangi kamdame ka jingem men siem jangi ngim deban long ki bri bayotia ngi deban long ki brio ki ba kersiu ya Jesu da ka jing duai da ka jing rio blame Jesu bayit ngi ai ti hame ya ka jingem jangi kadang jia bun gi dakishin saudong jangi ba pinting yangi ba pin kusla yangi yarap yangi Jesu ban paisha me da ka jing sngorit men siem ban kersiu yame ba melong utrai jang ka jingem jangi uban sanshar ya ki baro uban pinjai jai ya ki baro bangindup imbat me shijunam enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.